Hakabanikong iangu iublay pangiyo pat ya kani kapor deng jong kani ka jinge kaba kapartei ki kandu iyo ya kabanya penyat ya kajing syakri ke jongi neng ba kajing start kaba ublay penyo aki brio ba kini service kaba per nginget kan nong kajing kerkuru iki kun samla jong balang kiba pelaj ipor hakani ka sngi Lai trip September hajar arpau sengi palai hakaba nginyo ya program ke music and evangelism ngin duai bu blem kerku ya kan ke program ka jongi lang ye don tang khendiat hang ni de gitu baro ki bapet ya ka kanong ka jing mentoi ha ka jing em ka jong pi bat ha ka jing em ka jong ilang baro tien ka jong ublei ka ong tu ken maru yo lo nong thau hagi sengi ki jinglong samla jong meh kat ba 4 wan kita ki sengi basniu bat balajan kita ki senen ha ka ba men ong ngam don jing sngo bha haki nginyerwai ke jirwai ka basan spa sau popra ke jirwai ka basan spa sau popra hadien jong ni ka jirwai i Mastar haban job thaba in sasyem ya kabenta kaba puli bat banduai lok lada pi kwa ban sai khoi lagi pom Tuan saja kesnam kun langrod Wanda syanya Lord hajing ai jong u Tuan saja kesnam kun langrod Tuan saja agasnam kun langrod lapop latap ya pi baro siren yeng tuan sai agasnam kun langrod lada pi ko ngujing ko presutrai banwan sai agasnam kun langrod jing suk ben sim in sem shilen der jing em balasat agas nam kun langrod tuan san agas nam kun langrod lapop latap ya pi baro siren yeng tuan sai agas nam kun langrod abas ngi bisharkan poi insa shat kmen balasai agas nam kun langrod namar bapi laban syong sukha boneng hajing sai agas nam kun langrod tuan san agas nam kun langrod lapop latap ya pi baro siren yeng tuan sai agas nam kun langrod kum dalok pim dan gamban nang pen slem shu tuan sai agas nam kun langrod yo pa poika or balat jingkot kan wai tuan sai agas nam kun langrod tuan san
pibaro siren yeng doan san agas nam kun lang ro. Tiashua bangin pendam haga jingdoi. Ini awan pulih kat tu kat dia nak kitian ki berkut ki jong blai. Ki bangila ban syam nak ki na wele Ecclesiastes kalnong kaba khatway ki khat kaba khandai. Kum juru na ke gospel kat kum Yohanes kalnong kaba khatnyo ki khat kaba khatsau. Ki kentian ki baong kum ne. Lekman ko samla hala ka jinglong samla. Batu ko donut jong me kan pen kemen ya me hakasngi ke jinglong samla jong me batu yat kanti ka donut jong me wat hakajing yo I ka khamat jong me henry kan mau me bau blai un bishar me shapang kini ki ke baro ya kata ka ktien jong me nga ngal IT haki kata ka perthai te kalasyon yaki na ba kimlong na ka jong ka perthai kumba nga ngamlong nakajong ka perthai tu blai kun khui ni kentien ki blapan sngo ne hinya pendam lang hajing doi ko pa jingi ba peneng tolong ga bakhot ka kerteng ga jong me duan hima jong me betolong ga mon jong me hakno kum ba peneng ni wan hani atrai hani ka por ban aingu pen brom man shakri yami atrai nama ko kum ki khon samla atrai ni don hani ka por ban aingu ban rakhi atrai ban yo ni ka lat atrai ya ban shakri yame ni aingu atrai wala ngi don hapneng jong kani ka jing hapneng jong ni ka khlam atrai hendringi yo ka lat bangin seng ban penun buram yame atrai kanu atrai ngi sukumen atrai bangi lak ban don kum ban yolong kum ni atrai da ka jing don ikat wa jalam ko jome nori kat ru atrai ngi ke por ni ke program ke brang sa atrai isne yo atrai ba me men khu atrai pen ketang ki we pi we atrai ba borok kanong ka jalam ko jirap ko jome nori kat ru atrai ngi kum khon samla atrai bangi yo atrai ban shakri ban aingu yami atrai ka ni ka tayo kum ka youth week atrai ban pendap ya ka youth sunday kande da ka jingalam ko jingrap ko jome atrai hoi ngilong atrai kum khun samla ki bomlong ye hendring nge scam atrai bingim numlong atrai kum kata ka jong perthai hendring pen I shaka perthai atrai bingilong ka jing shai atrai shaki bikilaban itu atrai pe khmat ka jong ngin phanang shaki atrai kata ka jing shai isne ya blai ngilong tangki pre bopop be atrai nengi wana khmat jong me men aibor men nyalam ngi atrai men ker menda atrai ngi na kini ka jing ka bangi mat ru atrai bangi nang la ban chakri ya me atrai ka singi jing em ko jongi ngor ka jing dwai jonga pre bopop batulat pom julong khmat jome bang apan bang adwai kini baro akhirteng ko jong Jisu banasaret minta shudu bom jikut ru amen te hakan ka por pan in yo ban IT no ya kan ka program ko jongi ka bakirpan ka music evangelism jing alap lemba ke jing ruai ha I master jimarngar I belong khot jong komiti balang belong nong yalam jong ka jesang samla ha ki jing ruai ki baper ni aingu ublai bahkan ka snem ni yo kan ka lat ban pendap kan ka program ko jong I da ka jing kerku ko jong blai ngi scam bahkan nong ka jing mentoy ya kitu baro ki bapet yakah pat ki bas ngap yakah te an IT no ya kan ka por ha I masta jimar lembat ka kenhun ke jong I bakin shim ya kan ka bentah ha kan ka por Master Chairman bapenya ye ne ka jiaseng han ka por janmit jong ka singi ka belong ka program jong ka music evangelism ngadap da ka jesungu yo blai Baurang ye don ringkat yanga lembat yangi lang barok kimadan lang hagan ke yeng ke tang ke jong blai badru ye kitu ki bai sngam bat page ye kan ka program lang ba ka YouTube channel ngai ku blai ye ke program committee ke balatin rong hanga briwa telot ye kan ka program hagan ke nam ta kan ka janmet ka ban ya lab Yaka gospel lengba ki surging rwa lengba kan ka YouTube channel ngasih mi kan ka kaburu banai kublai youth week youth Sunday
hak kerteng ba tiang tam ke jong Jesus Christ ya pi iwe baro prasamla lah nru benai ganti yim simla yo shu ekalan ban kiu ki ying ki bagan tang ke jongi ban syakri langi ublai namar ke jingjia jongane ka klam COVID-19 kalalong ka jing dua mensem yang ikom ki para samla rai koi kalyang ru ngelabno kalong ki jingkir khu ban dakane ka jingjia jongane ki ai kalong ka klam ka balawan shop ye ka ri ka jongi ba ka perthai bro ka wai kalong ru ka ba ki khon ki jong blai ki wat ya ka khamat ka jong blai balong Jesus Christ kasnem arajar arpau nila banong kalong kasnem ka bomla siliang yano arpau kamot ba ngiui ba ki breu baro ki shakta hagare ka jingjia ka bajia hagare khasi ka jogi hagare india hak berthai bro ka wai shakta lut nadu ki ba dok ki ba rospa ki ba nang ki ba stan ki ba krau bat ki ba ret kalong ka senam ka pansa jingkan mau ya kan ka pateng benreu ka pementa badru kala benlong ka kana pateng na ka benta ki khon ki kseu ki jungi ki barangwan baro ki breu ka perthai ki mad ki jing ki mad ki jing jenjar ki jing khuslai ha ka wan len shop kane ka khalam ka bengitip COVID-19 dan poison ka benta ka baong ka music evangelism dan pulai shwana ka tien ka jong blai kat kum ka chi ka jong apsal pol si ki korin ka benengkong kharsau klenong ka khot ka ba kharsan tion sale kumno nganduai ka mensem bat nganduai da ka jing sem phangru nganduai da ka mensem bat nganduai da ka jing sem phangru ini pendam ke jingduai guk pa jungi ho beneng hagan ka por janmet jung ka si ni dam da ka jesungu yame namar mela don ringkat ya ka jim ka jungi ka baman ka si hadu ne klimat ka bamanta ho nya poi khandiat ngut ha ka poi jung ka ying ka bakan tang ka jung me ban syakri lang ya ka kerteng ka jung me lengba ka ne ka channel ka bangila ban pen sngo syikiwai pat ki bas ngam bagi baik ia kena ke program kena ke janmet kadang long ke jingker ku atrai ki kon samla jong ka balang don rangkat atrai bagin sayo ban ruai ia ki jingruai ka bang i kum ki kon ki jong mengi lapan kre nam ta kena ke program kadang long ha ke jingalam ke jingpaniat was start ke jong me hau ha ke kertang ke jong me atrai ngi IT men don rangkat ini hadu kon ruai sengau atrai ki jong ruai pop kertang jisu ruai amen ka music evangelism kade ke jingyalap da ki sur jingruai ki ulong ki jingruai jong ke jing syakri yo blay gospel song lewa ke jingruai gospel kalong kalat ka bakrau kalat ka barat ba ye ke balang ban pendap ye ke mission jong ke jingyalap ye ke gospel syaki kendong kan srot jong kari bat ke perthai to the end of the earth. Kam tam hakan ka juk ka bamenta. Ka jingyalap de ka jingruai. Ka long lengbai ka jing syakri lang hakiyeng mane ki jongi. Ka long lengba ki radio, ka long lengba ki television, ka long lengba ki internet, ka long lengba ki YouTube, bat QA. Ki jingruai banyalap kila ban long nak ne ka kot jingruai khasi himbuk ke HB ni ong lane na ki jingruai ki bala shna kerpang da ki nong thau jingruai gospel ka jingruai
kalong ka don kam kalong ka kongsan ka jing sikri blai ka jongi kawai pakawai ka jingruai gospel ka don ka kubor ka bakerpang message leng ba ki sur kan ot bat ki kenten ki badon haka wai pakawai ka jingruai ya ka ba ki nong thau jingruai ki las penwandur ya ka henrai ka thau bai se ka ju ka phang henrai ka thau bai se ka ju ka phang kata kalong sepang ka jing panem ka jong u jisu yangi ukun benre kadai ka jinya dai ka jong ngi ki bre badu blai kum ta ka jing ruai ka don ye ka bor ka balaban kta ka jing mot jing perkhan ki jong ngi ki bre ye ka jing sngau ka jong ngi ki bre ka pen kendu ye ki donot ki jong ngi habangi sngam da ka jing sempang kum ba ong apsal por ka thau thamai ka jing em jong ik breu don bon ba ki breu ka perthai kila kala bamut dei na ka jing rwa para samlangan ino ye kene ka benta hangta banum sim ye ka por bar bangin poino ha ka bangin ya yo ban yar wailang bat ban ya sha skor ya kubor jong ke jing yalap leng ba ke jing ruai yalapan kre hang nei ki san tli ki jing ruai ka wei ngin ruai nei ka jing ruai ke hb bat sautli yalapan kre kerpang hag bedai berkan ke program jong ke jing yalap da ki sor jing ruai kumalapan bait da ka program komiti jong ka jing sang samla bat kinong ye simenta hakan ni ke program na wanta ban yala ke jingruai hilong mastar jimbanga mastar sparkling marbaneng mastar donbok kriam Mrs. S Kerikasun Mrs. Eva Suting bat Mrs. Kantikal Kurba ki jingruai hilong kumne kabanengkong ujisu unong yaram kabar utrai udang map yanga kabalai wat simno yo man sim basau ki jong ka perthai kabalong ka jingruai tim juga ka yur sende ka balasna kerpang enta ka snem kabasan ngalahun ka man sim ka jingruai ka balai spa khandai phulai tementang ini poino siaga bangnya sengam ya ini ke jing ruai mentang in ruai ke jing ruai ke benengkong ke bekerteng jisu nong yaram kene ke jing ruai ke penkan mau ini agapor ke utran jisu Kristus rang dan hana ke pertai julong uno hikai julong unong penkia kum ta ki breu keleng ki bot yu anang ban yo ke jing penkia kanang ban yo ke jing yaram na u namar kiteb ba dei tang ma u balong unong penem bat kan ke jing ruai ka keren ru ka phalang ru na ka banta ka jing ke jingi kum ki breu hagini si ki ba menta imat ki jing ki jing pang ki jing sistem khamtam kan ka snem ka ba menta pon ki breu ki mari ki jing jenjar ki sngau kutlan Henry namar ngi don utrai jo Jesus Christ ikloi yawan phai chu ban ngi su thu ba dei tang ma u unong iram kham tam kan ka snem ka ta ko walan shop kan ka klam yim don da koi kalat kelenti Henry ngi don utrai Jesu bolong unong pen khia unong iram jongi te mentangin yo ban ruai kan ka jing ruai akan ka por sau đông bật thế đáp tăng kỳ jing bạt khu slay kỳ bằng em là ban một đôi hangi kỳ wanja
jing kermen kiwan ha jing im jongi ha kipor bat ki jing kuslai kiban manu banyarap keng yangi datang ujisu nong yarap o datang mau ulong nong penkia ha ungin shanya bat ngenai ti ya jing em jongi ha u man kasni kum ki bangit hu jisu ngim day ban shet ting la jing em tu te ba utrai ulong nong yada jongi ha ba jing pang ba shir khay ki ja per shanya tang utrai uba don bor ublei uba em bashisha dei tang ujisu nong yarap u dei tang ma ulong nong penkia ha ungin shanya jing em jongi ha u man kasni jisu u kun jong u play badap jing ai a ulong ru us im badon kabo Jisu nong yarap o datang mau ulong nong penkia ha ungin shanya bat ngenai ti ya jing em jongi ha u man kasni Mentangin yo ban rai ke rai ke baar ke bekerteng utrai udang map yanga. Pada yang ke rai lasim ke gospel jong Lukas ar pulai live kendai du sau pulai. Kini ke rai ke thu ya ngi ya ke jingkela ke bamut ke jong weni ke dekai halor kading pna pada ke jing map ai ke jong utrai Yesu halor kading pna yo ne dekai. Ikan mau ketin ke jong belai le tu ingi balasan ar penalang halor ulum kalbari arngur kita kai badiu Yesu bad weni kita kai ulak la ka bamon namar usu tu ba mau long nong pam bad Yesu long nong pedem bad haswa ba un sayam ulak la ka bamon da ka bawang yo tra Yesu ko kan ran tu kan mau lam inga onda me poi haka paradise bad u Yesu daka jing e ulang yo ne dakan hakan dikasih men long lem ban nga haka paradise kada ke jirwai ka palang bar ka keren yang ngiru kumju kun samla haka bangi em kana bertai bon sen ngiju le iki bom ya de kamon ka jong blai ka long ki pap ki jongi henre la ringi kloi bat ban phai su blai ban kala ka bomot blai umap ini. Kum cah nak por ini osneo bat min ruai nak kecing ruai. Kat
kamen sin kakmen shisha Bashami a try gawan pai minta na marbang ake na mingala sakma but kem yang a try mangan om sakma shu Jisu mekular bandang mapung yang Unang pabala jodla sakma Adim labila siya Kipop jong ngami ba Hang tangan yo Jingkmen masisya Hang tangan yo Jingkmen masisya Nama nila pelakon yang Najim ke rau kapon Nala e mangan jo Deyu Jisu na pelak yang Hakating na uong Hang tajing makan long Yunang pabala jod balale Dagas nam balajan Bat kamet balanwe Uben yopat kajing imhangan Dashisha kamen sim kakmen na Bashami ngawan pai minta Namar banget ditsken Bamiju mapeng Batsken try bangan om baklan Antangan yo jingpen bashisha Namar mila pelat kum yangan Najing te rau kapo Nala e pangan jo Deyu Jisu pa pelat yangan Kumbala shisin Yudakat hadinta Baulawan paipat pangkelan Mula ong yu Jisu Kin mau lem yang try Ondamen poi haka paradise Jisu daka jing idu juba Ya jing yamu nong pop lakut na Long lakul ku yami Nado minta kasih Ha paradise Bat ngamen yai lo Hakan ke por ni oban sngap ke jirwai ke belai. Ke kerteng jo ke jirwai ke long wat sim no yuman sim bakho nanga. Beri ke jirwai la sim na ka salm ke pesan puai. Iwai hadu khatwai. Kene ke jirwai ke pen kan mau yangi ke jingkala ke bemut ke jong usim David. Usim David hak por ba ulong ke usim. Ulale persai ke mon ke jong belai. Tak bau ribon ngot kilok. Ulah mod ruban penyap badu lok juga berseba. Namar kejing auria kejung. Teh rai hadin par namar bau usung tu bakane ka long ke ba long persai ke mon kejung blai. Ulah keloi ban kelak ke bomot. Baru teba. Dei ban baun pendam
hakmat ka jong blai khanang bangun yo pad ye ka jeng sok ka ban kene long ka jirwai tom tang ni osngeo ye ka jirwai Nadu bana ma drink ta trong mình xin hằng ta ngã xem ya cả la cơ dinh yên bạt người yo ia la đi cơ pa prinjai Henry mình xin ba khôi đua Yagi bombari Nepal ku try pendu try let no yagi minta what can mong shu to ai ka jing suk jing tngen man la kas ni bin kan yang a try dù bên khối tia ngà na khi rinh lệ bằng ho dù bên khối tia ngà a try do u hiso dù sai khối tru da ka stam ka ba cordor tình anh long khối no but come me ya
cái jing roi cái bình roi cái này cái por cái long cái jong cái perthai cái này cái roi là nak nang nam ta cái này cái team youth Sunday mình ta cái senam bát cái này cái roi cái đây cái jing roi cái ju trai Jesu na cái banta cái senran cái jong namar hak bawlawan si kan ne cái perthai trai Jesu ula IT pateng ha cái senran bát uong ba haba kitrai ka kam ko jo trai hagan ka perthai ka shun yaki kumta u Jesu u yasai hakamat u blai balo ku pa ju ba u blai un dan ringkat un ai bor kumba u ai bor u Jesu ba u Jesu la shania aksenran ba u duai ba blai un dan ringkat bal ki jong senran kum juru kene ke jirwai ke kran yang ngai pi kum ki khon sam la jo ka balang bangi e ma kene perthai ban shakri oblai bat ban le e ka mon ka jong blai da ka bangi nyalap ya ka gospel ka jong ka blong ka gospel jong ka jing penem te menta in rwai ne ka jing rwai Shisha
kejirwai ke bakadu ke bangin ruai ke por kalong ngalahon ke mense kini kejirwai ke Ibrahim ke kejirwai ke HB lai spa khandai fulai kini kejirwai him la thoi ke kejirwai hadin ke kejingjia ke basusi ke belajia yau harasio jis pafort ubolong way ni lawyer but businessman hapo Chicago. Yakan ke jirwai la tho do Philip Bliss. Unong thau jirwai him ba paunam. La tho yakan ke jirwai halor ki artli ki belajia ya ki jinja jong Jis Spafford. Hak snap siar praspa ni huwai. Harus yo Jis Spafford uladuna yau khun senrang jo nang ta uladuna ya ke business ke jo ha ke jing plu ding ha po Chicago ta kawe ke jing siak belajar harus yo Spafford kadai ha ke senam siar praspa ni fulai ha ka bo dai ban mi na USA ban la si Europe lembaga duria ha ne ke jing le jong u namar ki kam ke ju brang pandap apo Chicago ularang phano ia ga lok ju bari sangur ki khon kan thai bagi nang lai no chakman tikin kine ki khon bat kene ke lok ke ju la nang lai chakman da ka leng ke bal kiet ki lai spa khat lai ki passenger dai haka ar fuai tarik November jar praspa ni fulai kadba kaling kanang ya kalai kendu ik accident bat kani kaling kalangam long ba paro kilayam dai sangur ki khon ki jau kilayam dai ka kemi kolong kalok ju kalai im haden bawla yo ai ka jingtep kano kadonor ju kapai arliang ka sosi tang Henry namar ba utip ba udon yu trai jeng u Jesus Christ ungai bagini ki eke baro ki long ke jing penyai ba start ki jeng ulai namar kata wong ala hon ye ka sem banang ye syakri yo blai lakalong hakano kono karukamru tene ke jirwai ke keren ru ye ni we pi wai ba hakajem jungi kum ki bangai ini akan do sibon ki deng pengkiang sibon ki jing aplong raginam do jing kermen kum bakal jia kan senam ka pemerintah iladu ya ke jing syakri ke jing yoblai ke jing mane ke jongi ki kam ki jam ke jongi rai idon yo trai su long thau ju yin syania tangau yin hon kam sem tangau tam tangin rai ye ke jing rai Hãy subscribe
na ngalahon kamensim baru try Ngalahon ngalahon kamensim kamensim Ngalahon kamensim baru try Jingwan jong u try da jing yet ngayai ha lo bar ben long len deeper night to roi kan sawa ma jisu un mi pao ho chi shan ngalahon baru try Ngalahon kamensim kamensim Ngalahon kamensim baru try tu belum kerku yang ini ya ka basyak skor pat ka pelut ya ka por jongi ha ka pan sngap ya ka kubor lem baka jingalap lem baka jingruangi ai kublai kerpang ye masta jimar ngar lem pat ka kenhun ka jong pi belah ai ka nika program ka nika jingruai nang ta ka jingalap lem baka nika por belum nang kerku ya pi ai pi ka met ka bakot ka bakhia bat ka kenhun ka jong pi nang la ban syakri ublai ha ki jing ruai ka belong ka jingalap ka wei na kamta ka jingalap yau Jesus Christ belum kerku yangi kerku ya baro ki kun samla ki ba pej ka nika program ka nika sngi ka nika janmit penyo po jong pi ka jing suk ka mensim bat ya ka jing kemen ban syakri ublai hai noi benta jong ka jing im ka jong pi ngaju sutanat ban perkhat ya ka jing ruai ka we ka jing ruai ka ba sispa sapulai nong ruai wong an i ka seyon kum ka yor lahang ni tungit kan mi ru lawe da ka bor ba khuj ba pernai di apadeng kan amlong baswai kan ting shan kat kasngi kan kup ka hok ukres utrai unong ba khli jong i ha ka ba kum gini ki por ka ba kum gini ki por jong ka nem sniu ka bangi ong kata ka khlam ka ba shirkai ha ka perthai ka blen shop ha ka perthai bro ka we ka ba ki khun ka jong blai kim yo ka lat ban syakri lai lui kum bangi long ki por baro ringi ai ngu yu blai bangi yo ka ni ka por ka ni ka jing ruai ka ka khot yangi kum ki bangai ban syat ya la ka jong ka jing em ka jong i how Jesus Christ bat ka ding phna ka jong u ba da ka bale kum ta ka hok ka jong Christ ka hok ka jong u kan kup ha ka jing em ka jong i kum ki khun ki jong blai ulong nong ba khli jong i kenika snem ka team jong ka ong ka team jong ni ka snem ko long ha ka perthai om jong ka perthai ka babot hi kum ki khun samla ha pedeng jong ka ni ka jing nong ruai shaman sim wong ya bat u jisu ya man la ka sngi ya tang bat u hi ta ka long ka jing ruai ka bang aju perkhat bagi breu men hendai ki thau ka ni ka ruai ka ya hap ha pat kan ka juk kan ka por jong i ka ba mentah ha pedeng jong ka jing jong ka jing syap tieng jong ki babun nak ta kan ka khlam covid-19 ya bat u jisu kum ba ong ka team kambut ban ong kum ba ong ka team ha ka perthai jong ka perthai ka ba mut hi ya bat u jisu tang yami ngan yai syakri kalong ka kerteng jong ka jing ruai ba perkhat ya la jing em kum u sam la ngalong kum ni de da jing I ba phla la da klem ma mi try ngam long wat tang shi jam ban ya ha ka ni ka perthai
Ya Rab yang atrai Yala jing imban penjana Kumba kaktin jong mi kai kai Bangan imsi hajing duai Tang yami ngan yai syakri Man la kapor man la kasih Kum sipai babha ki wei kin yo i adul jong mi ling ba jong ahi Habanu jor kine kisni ki ba menta Jingwan jong mi kalanang hajan shisha Kakum kaktin jong mi lanang pendet Yalam yang abana mingan om lendet Ya Rab yang atrai Yala jing imban penjanai Kumba kaktin jong mi kai kai Bangan imsi hajing duai Tang yami ngan yai syakri Man la kapor man la kasih Kum sipai babha ki wei kin yo i adul jong mi ling ba jong ahi Pendap yang ading mensim jong mi trai Tang syami ngapai Jingking atyar kahong ngan she Man yo ka jing ren Tang yami ngan yai syakri Man la kapor man la kasih Kum sipai babha ki wei kin yo i adul jong mi ling ba jong ahi Tao from Jong Play, Amen. Tunggu nyawai no. Hak bawai no tu dah ai, baka jing ai ka dap biang ka jong Jesus Christ buk turai. Ka jing iba ka jong play buk palam ka jaslok ka jong mensim bakui. Kini lai ki bilang we play kin syong sa rengkan. Pat kitu baro ki ba syakri ya meh. Ki rungai ki rukuj akalang satlak ka perthai ki biro pen puram men nadu mentah. Syapom cukut. Amen.